Kubor nakaslem jong unausan hima. Ka Liang Persha Voice of the People Party ka Jaintia Hills Autonomous District Council kalakantu ya Chief Executive Member baun khot penlong mardor ya kador bar kerpang ban ya keren halor ka jingnang jur ka kam ya ka ja khapot halapangap West Jaintia Hills ha ka shiti bala IT ha ka khat nyotarik Risau ki dekhot jong ka VPP ki laban pau ya ka jing sokya ka bajur halor ka jinga kan at ka bala nangjur ha ki than khapot ka Meghalaya Assam ha ka ba ka jingmi jong ka hurihura ha ka ni ka por ot ka ba kalapan thot shibun ya ka jing im jong ki nongrep bat ki nong shongshnong lingba ukarwo ka VPP ka penremjur ya ka jing kan tho badang shen jong Chief Executive Member ka Karbi Anglong Autonomous Council ulakantat ya ka jing kam jong ka Meghalaya halor ka jaka puta bala pensyong nongrim kat kum ka history ha ka than block 1 block 2 da ka baong bakum kini ki jing kren kinang pen khlut chu sho ya ka jing sngo bat penjur ya ka jing bom shngan hapdeng ki nong shongshnong ha kini ki shnong khapot ka VPP kelakan turu ya ka council bakan menjur ya ka rai ban pinskem baki jaka ki badan ha ka jing kan at ki day ki bahap hapo ka jing pet jing kmi jong ka JHATC da ka babanjur ba ka jingle AA ba mardor kalong ka badon kam ban yadai ki nong shong shnong bat ban penne ya ka shong suk shong shngan hapo ka than ya ka ne ka shithi la ya soi da ki MDC ki bakan thop ya uba Andrew Shulai Dewi Paya Tongper Nehimaya Lamare Jam Shaprang Potam Layawan Lam Jinghun Khenriam Soki Lapasam Gresanta Susngi Badda Imi Liam Kani ka jingwan yang kani ka jingkot yang EAP lor yang kani ka sengi to hejing to wa kani ka issue kuman kani ka border issue Assam Meghalaya jing to wa ga nong chong chong yang lapangap ini liang yang gi MDC yang VP kat kini ki sengi ide yo ida tapi ko bor tip dot ro handrai idang kani issue to issue ko pen ki wen ni le pon won pen yi handrai ko wa ngau si yo wa hadin beja issue liang state government kam tam statement yang chief minister wa mchau ya gitu ikon yang nong lampangap ki warep yang cerita sa yi yo di ayo ko bai ki te daw pen pau jing ngau si hidup kate wa kamu head yang state yang i mendakang ya ki penbu ki hajing ma hajing tin hajing im yang ki witang yo u ko u kwao da rep ki le myo de ki li a ha kat ni ski di pandemi ya kata ka statement yang wa le kau klik yang ga state yang ile MMU provide security ya ki kon ile jia ni hai por wa foto ua ya ko ba andra hai por thung hai por wer MJI ini liang kam ga BBP ki MDC ke mana po ni council yang pendam jori ni ba wa the yo inputs ki kubor na kalen ki chong chong han lor tai wa ga kta ga ya ka dakta ka duk kate ya ka ya ka livelihood yang ki gamong mo ya kamai gaji yang ki wa hado ki kon ki ti yu dem lai pure chata pa pure cha sor soro dahap wandong no ha dakta ya ka jo em yang ki the bon jing ya jing chem yang ki handrai kat kam state government itu apu yo ga jing da yang handrai ne yang ka hai thau ya da gi handrai prevent than ki pendam ki no li ai ko ba perkhat kam man yo nem rawan rawam gi de ki yo jing em yang ki liang pen condemn yi ka statement yang chief minister wa hejoi por le sakawi wan wa yoi ka statement ko mi no CM yang Karbi Anglong Autonomous Council ya ka tu ka statement yang wa dong I reject wa kam ngami Meghalaya ka block 1 block 2 i ka tu do yulti bahai i kam kon yang reject tiahi do ki por ki rem ki baca wa retip ura block 1 betu to historically the climate jorong bahagot and historically belongs hap po ka region tiang i dok ilaka yo em po ka region tiang i po council i go pair le wi thau hap ka po yang i handrai ka statement yang hai thau pen thandau yang isu nang pen kuk nang pen jor chu ya ka te tension ha perdi gini ar gi im po ka border and yang i condemn i ka statement yang le we hejoi por le wa in yang ki MDC yang VP untuk kesngi yo i di mani wa no CM yang yo CM po council ni pada di mani di yo jing tho yo convene the special session
pani convene ke special session the urgent special session convene yo pen yo rai resolution na pak house ba kani mem de man go ka kani ke issue to ada yang tu ke parti ne yang tu ke parti ni habitli ami di mana resolution wa kitu kitau kam tam kam tibi kata apat hap ko ilka chileng mentang hap ko jing pet yang ke district council yang isu kitu ilka thamil yang penmi district council ka nong pulut kitu ilka thame henry kitu ura hap ye ni area hodo council te dau i ni ski da hajing rayang i kam gi members yang BBP MDC the rai yo pani ga dimani ya ka special session hawa i kam ga house ura ga wi yo itli chiso dan hi wa resolute i wa kam pen scam cho wa kitu kitau kichnong kitau ki wa am dispute area yo man gi kitau hi kam to op pa council yang i pen scam cho i ye mantre ye di kanda yang i lang ba kan ni untuk wani pun auri cho ye ya han re pun yo wan ra he kata jing suk chong sangan we hejo ra jing mantre ya ki tha ku ha man grateful thao ku ha po yang region tia ko yang i kan ni ka ha special session ni ko ai bo i kan ding man no CM wa yo urgent special session khanang wa yo ya tai ba hejing to wa kan ni ka jing man yang diga dispute po ka ga border yang asami kalia na sao thu ba gi tha wa ro to yang i na liang council la na nor ki na liang ka karbi anglong atau council ki da penyo ge bor yang ki ile da ki wa no penyo ra i mem wani wan i jing penyo na liang i terima ni nang ba special session ni yo rai yo pass resolution ko pani ko mantri ye ni thao wa da manchwal pa yang i nang wa gi win gi bru yo ye wan toron cheni thao rejo ipor le ko wa ko wi ga demand ko yang i ko wa lada chief minister mchau lia ka ba ni bro te ko yo ko kot ko yang ki de kta ke the demani wa to la dam yo lia the dam ye government provide security kat kini ki por wa rep ki yo ki wa where yo ki henre hauli am yo ki ole prevent ki avoid kata further escalation amu te daw na liang yang i dimani wa to am compensation to state compensation ga ya kini bru bisa akta lengba kata ka jing a yang godo a yang ku ba yang ki ne ba ka por myang ne ko ka por to por a to yu yang sekatu ni por ne no i ku ba hap a yo te daw the mi for security hete por de yang i ke party di mani untuk provide a compensation ya kini all affected families ki yung gisam gi kon yung chunong waro M2 ki wo yo gi compensation ya naga state government Karena kalian jangaro bat nyihi barok prangut. Asngau mangade ban ai ka jing kersan pura ya ka jing ong jong i lida jingi ma andro julai. Ban penrem jur ya ka statement ka jong u chief minister badan bram jengi uba nyimla shu ban sngau tho ban pai phang ya ka jingmot ka jong u ka hado ban pelong yu ban khang persya ya ki pai ba nong song snong jong kala pangap ban lei lum lei lang yau khau kuba ujong ki ka hado ban da penjeri sendan da ka curfew ngasau tang ban supan kan mau kan ne bau khau kuba ude ka jingim bat ladak ta yau khau kamot lakta ro ya kajingim te ngamtip yo le se na kaliang jong ka sarkar ki perkhat ba ya uneu khau ko ba kadang long ban i kumtu ondau la kham he kumba ki jubu sut shwa ya ka pisa hakibang syaban sam syaki paiba ban na kata kadau penjeri shwa da curfew si benar benai sale lom yau ko ba kana mla ban long kumta akwaru ban pen kan mau yang i ba isngo shngai isngo yo amsim nama kene ka sarkar na ka pos ka por ka ju yaitu ka juang baki dei ka sarkar ka baklain panangahi simen ngapedyang ya kata kedai ka sarkar ka baklain nama hado san puai ngote kisen syar hapo sekretariat hendrai pade ka jingkeli kalong balada kata ka jingklain ka jong pi tang hai jeri siat sim jong ki jai benriu jong ki pergi jai benriu ya kanyu kanne tengah siu ban ong ba kanne ka sarkar ka bakhleu ka sarkar ka basyu kesan rempei rem dorbar
ka sarkar ka ba kleng na thang jot labam ban la ban ong ro shikan tin kanya ka de ka sarkar this government is a total failure balada kam lang kong ta ngasngaw ba this is the right time for the government to show its strength pen i yala ka jong ka bor ka jong pi pidon ya kistat ya ki pro jabing kumno ban penyai sakmat ya kena kam kena kajinya kajia ka ba om tang bantah nrei ka bala slam ban ngidon ru ya ke polis batalion gijangi ba pila ban ngila ban pendon kam ban ai kajing pahara ya ki pai ba hakina gijaka bakinyo ban leilum leilang no ya khau ka ba bakin lai na ka syatan na kanem sneu asngau ba sa sin ban biang ba kajing le jong ka sarkar ban penjari da curfew ka kedeu ya kajing ma ka ba ap syakmat menshwa la lese iwe arngut kibriu kiyap hanrai mentai yo ajias entan daga genocide manoban kit kli manoban bakli ya kata ngashimro ya kanagalan ya ka ban penkendit thia ya ka isi ka bayalam ya ka jingsen shar hapo Jaintia Hills Autonomous District Council banyatho eki bakiwe pat ki Autonomous Council hakiwe pat ki jelai kilapan i ya ka jabing ka jengki kilapan don kam ya ka ikhtiar ka jongki te balai ma phiru phimslan ban kren ban mi syakmat ban le ban counter tam ya ka statement ka balami langba undang-undang yalam jong kene ka KASC ngi na kanang jengi persyajur ngi penremjur ya kene ka jingong ka jong u mangidon ka jing kipilanti baka jo ka sur kan mi na kinong yalam jong ka isi ki bad yola kam jong jinsen syar apo JH ADC ngakwa ban ai ban sim ban kentu yaki ba usurok na jawai syalapangap umras nyutan hadu kata-kata bat kampadehi bangi dapan jingkeng kababon na pi henry gapan kan mau ya pi ba pilada bantit ya kali remdor da kapisa pa iba namar kata pendon kam ya kini kitiar ban lai mi ban lai jingo ban lai pe ya kana jaka ba pendon kam ru ya ka bor ka ikhtiar ka jong pi ban ngiru ni kershan ya ka jingong jong LO jengi bangi dawa bade ban pelang marmar ya ka special session apo ka council jing kenapa la banyak ren apo house ya kini gijing sipa kiba kini ki parada pras nam jingi ki ya kendo kena mangila ban shim ya karai ka bandai biang ban kumbangi jipan pau na kapor ngi long lakloi ban ai ya keti kamon ka keti ka diang ban yarap ya kena isi ban yarap ru ya kena ka sarkar ba inpoi syaka thong jang jing tap nang taman penyopat ya kena ka hok ka bangila long try man try nadu ki por men mari men baja hadu menta bad ya kena ka hok chingi dalai lero CNC ka jaka chingiro ngina malat bakan le syaki wepat ki jai penrio ki ba syuklem ki ba syukam krem da nong rim krem da pensong nong rim hae ro